ngai ku blai ye je pi wei pu wei haga kerteng ka batiang tam Jesu Kristus ulang nong pen em chongi ngai ku blai kerpang ru itu ki parlok ki bala subscribe ya kene ke channel ki baju share ru ye kene ki kubor ki bangi jupen mi man ka step ngaken tu ya ka ba phenang yai share ya ki ki parlok ki jong pi lani ki bahiang basam bakan long ka jingkar khu leng ba ka ne ka tien ka jong blai ka bangi jupen mi man la ka por ngi em ha ki sngi bat ki por ki ba bun kam ki sngi ki tayo ki banai bat ki snem ki telun stat hado kata ka jingkeli ka long ke ei ka ba pi jule shwa ba pin sedang ya ka sngi namar ke ei ka ba phile shwa mar ya ke ka batai bakata kalong kabadan kamha baru asiski haka gospel ke jong umar ka skal nong benengkong ke dekat ke balai pausan ke ongkum ne haka balai syai men step dang step e ban mi ke sngi abau la khi bat ula mi no bat ula leit no syaka jaka kanja bat hangta ula duai hang ning yo i ba ke bible ka kran ba ka yathu yangi syapang ka e ka ba ujisu ule ujisu shuaban dang slam e ba kan mi ka sngi ula khino ba ula le syaka jaka kanja we breu ba unduai ka ba ngadon ban kan tu e ka long maria ki ka don kamengi bangin aishwa ya ka por jongi sha ublai ngiyo i hang ne shwa ba ujisu unwan syakajing syakri ban syakri ya ki pat ba ban pen kia la ne ban le ki kamba wat ban shwa ban hikai la ne yalap ujisu ule shwa ban dem ko sio bat ban keren bat ublei ukpa dang step harngap aga jaka bakanja wei breu wat ya kacing slok balau jong kupa lada ujisu bakhoi u blei u baklem jingduna u baklem pop udang wat ban ya slok balau trai bat ban bu e nang kong e u blei ka jing yem ka jing keli kalong kat no tamangi hoi la sarta pengi ka jing bon kam ngibu alam ban be ya laki jong ki kam and step ngikeu ya ki lom yar ya ki them thom mi ki jing e ka ba khmat jongi bat kine baro ki dei ka bangi le bonsir ka bo breu le ulang na ka benta jong la de ba nam ta ka kam jong uhi henry ka jing kan tu ka ne ka step kalong ke e ke ba pichule shwa pin sedang ke sngi kata kalong ban ai por sha ublei lani wat shwa ya ublei ka tu ka ne le singila ban ringdor na ka ne ka de khot ka ban kong kalong ka jing ai por shwa jongi ya ublei ka pen i bangi don ka jing ya dei ublei ubriu uba ai por nang kong ya ublei men step shwa ban kia kadai ka ba open i ba udon ka jing ya dei ba yem ba ublai om dei ka jing wat ya ka jing kar khu no ublai henry ka dei ka jing wat ya ka jing dorang kar ka jong ublai namar barabor ngi ai por ya ka ei ka ba kordor bat la da ublai ulong ba kordor ha ka jing yem jongi ba ka jing dorang kar jong u ka dei ka bangi kwa e lani ka dei ka bangi thrang e ka wamot katahi kan penlong yang ibangin ai por yo blai namar blai kata ka pen ibangi ngi don kam yo blai ti hang ningin yo iru sakwei pat ka jing ai por shwa jongi yo blai ka pen ibangi bu nang kong e yo blai ban ye ki te bangi ai por so blai kataru ka pen i yangi bangi bu nang kong e yo blai ban ye ki baro ki bangi don ka ni ka perthei akolong ka kam ka jam ka spa ka nam ka burom wat ka mobile wat ya ka no ka bangi jukener nang kong e Henry habangi ay nung kong e kapur sa ublay kata kapan iba
ngibu nang kong ni oblay kumu number 1 na kajing em kajongi nang tas kawai pat kabangila banyo i nang ni nang ni gerkhot kalong kajing ai por suwa jo ngi oblay kapan i bang ngimla ban pentelun hi ya kasngi klem kajing dorong kat kajong oblay kamut abangi ai por nang kong ai oblay kumba ai por Jisu suwa slam suwa ban mi kasngi Jisu lawat ka khmat ka jomplay abang ngiru ngile kumta ngi wat ka khmat ka jomplay kapan iba ban ong try ngimla ban pentelun ya kan kasngi paro sisngi lemda day pamimen yaj aswa lane ngimla ban pentelun klem ka jing don rengkat ka jome klem ka jing yaj lang ka jome de ka jing kentu kan ka klip mat jo kan ka puar kalong to ai ka puar kaman nengkong jong pi xiao blay ke ka ba pi jule shwa ba pin sedang ya ka sngi ke jing ai jing bot ke jing ai men sia makane ka puar ka long ban wat shwa ya ka khmat ka jong blay lane ai no ka puar ka ban kong jong pi xiao blay to blay kar khui pi nam nakini ke jing pusan ke ba khan dia ka step amen.